wanrah ïa une u sham uba la shlei snam da ki bun ki kyrteng bad ki jingthmu jong ki bun mynsiem, kiba la wan naduh ka taïew kaba nyngkong haduh ka taïew kaba phra mynta ka sngi, bad kiba dang don ruh shatai shatien, kiba dang thoh, kiba dang buh ha uwei pat u sham ba ngan nang tyrwa ïa ki, ko Trai. Mynta ka taïew ruh baroh shi taïew ngin sa dang tyrwa, ngin sa dang peit, ngin sa dang khmih ïa kine ki jingtyrwa jong kine ki khun jong me bad ki jingdonkam jong ki baroh. Ko Jisu, ko Khun jong U Blei uba im, me uba la wan sha kane ka pyrthei bad me la ong, nga la wan ba phin ïoh jingim bad ka jingim kaba pura. Te to ai kane ka jingim kaba pura jong ka jingkoit jingkhiah ha ki khun ki jong me kiba da ki hajar ki don mynta ka step, ban phai sha me bad ban pan na me ki jingdonkam jong ki ha ka met bad ha ka mynsiem. To khmih sngewbha ïa kiba pang khlieh, kiba pang shkor, kiba pang khmat, kiba pang ryndang, pang tyrpeng, pang syngkai, pang skhem, pang tonsil, pang klongsnaw, pang shadem, pang shini, pang ulcer. Kyrkhu ïa kiba tyrsaiñ ki kti ki kjat, kiba pang stem, bad bun kiba pang cancer. Kyrkhu ïa ki spah spah ngut kiba pang BP, bad kiba pang shini, bad kiba pang thyroid ruh, ko Trai. Kyrkhu ïa kiba suk jingdon, bad kiba donkam ïa ka bor pynkhiah jong me wat mynta ruh, ba ka jingsuk ka don ha ki katto katne ngut. Ai ba katba nga dang tyrwa sha me mynta, ko Trai, kine ki jingsuk kin jah noh, kin sa leit ban dih da ka um kyrkhu jong ka Maria mynta ka sngi, bad kin ïoh mad artat ïa ka jingisynei ka jong me. Kyrkhu khamtam ïa kiba don maw ha u khlai, kiba don maw ha u ksang, kynrad ba ki da ki dawai bad da ki jingdih um jong ki, khamtam da ka um kyrkhu kan pynhap ïa ki maw na ki. Kyrkhu ko Trai kiba don uric acid, ai ba ma ki kin long normal noh da ka jingisynei jong me. Kiba don gout, kiba don varicose vein, ktah ïa ki bad pynkhiah ïa ki. Kyrkhu ïa kito kiba kwah ban lait na ka kiad, ban lait na ka ram, ban lait na ka jingpang sinus. Don kiba mih sem barbret haba ki bam ïa kano kano ka jingbam, lane wat haba kim bam tang namar ba sma, tang namar ba khriat, ïoh ïa kine ki sem barbret. Kyrkhu ïa ki ba kin ïoh biang ïa ka jingkoit kaba pura. Kyrkhu ïa kiba pang TB, kiba pang stroke, bun kiba don hapoh kali, kibym lah ban hiar. Wat ki khynnah ruh don kiba ïoh stroke. Ko Trai Jisu, nga duwai na ka bynta jong ki ba ka jingisynei jong me kan hiar ïa kine baroh, ba kawei ka sngi ma ki kin lah ban wan ban ïaroh ïa me. Kyrkhu ruh ïa kiba nang don ka jingsngew kum ban ïoh stroke. Don kiba sngew tyrsaiñ ki kti ki kjat. Don kiba tyrsaiñ ki kjat ba kim lah ban ïaid bha. Trai Jisu, ktah ïa ki kjat jong ki, ïa ki khohwah jong ki, ktah ïa ki kti jong ki, ai ba kin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Don kiba kjah ka kti slam slam, ko Trai. Don iwei kiba ka kti doh ka kjah bad ka tyrsaiñ beit, wat mynta ka step hapdeng jong ngi hangne. Ai ba ine i khun jong me in ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Pynkhiah kyrpang kyrpang. Jisu, don bun kiba kwah ban ïoh ïa ki khun ki kti. Ki la wan ban duwai, shah shkor ïa ka jingduwai bad ka jingkyrpad jong ki na me. Bun kiba kwah ban ïoh kam ïoh jam. Don kiba kwah ban ïoh ïa ka jingisynei ka jong me, ba kin lait na ka jingpang jong ka pla khun jong ki. Isynei ïa kiba kwah ïa ka jingkylla kaba mut, kiba mih ñiang thohlieh, kiba jer hok sahiaw, kiba pang ïap shiliang, pang liver, kiba pang mat bad kiba dap lyer. Kyrkhu ïa kiba hap shñiuh, kyrkhu ïa kiba duna snam, kyrkhu ïa kiba mih nam sohmut, kiba pang tlot. Kyrkhu ko Trai ïa kiba kwah ban pass bha ïa ki exam bapher bapher jong ki. Kyrkhu ïa ki khun jong ngi kiba ïaid laitlan ba kin long kiba tipsngi. Kyrkhu ïa kiba klet bih ba kin lah ban retain ïa ka memory jong ki. Kyrkhu ïa kito kiba kwah ban long lyngdoh bad riewniam. Kyrkhu ïa ki khun jong ngi kiba don ha seminary, kiba don ha ki convent, ki aspirantage. Kyrkhu ïa ki novice jong ngi baroh kiba don ha ki seng riewniam bapher bapher, ba kin long la shisha ki shakri ba ïaineh ki jong ngi. Kyrkhu ko Trai ïa kito ki bym lah ban ïaid. Kyrkhu ïa kiba don ki jingpang kynthei, complications ha ka met jong ki. Kyrkhu ïa kiba don tumor ha ka pla khun. Kyrkhu ïa ki longkmie kiba la dap bnai ba kin lah ban kha suk kha saiñ da ka jingtap kpoh jong ngi bad ka jingduwai kyrpang na kane ka duwan mynta ka sngi. Kyrkhu ko Trai ïa kiba shong sang. Ai ba ma ki kin ïehnoh ïa kane ka pop, naba ki tip ba kane kam long kaba bha. Bad kane ka long kaba ka society ka isih, bad me U Blei ruh me isih ïa kum kane ka jingleh jingkam. Ai ba kin leit phla noh mynta, ba la shibit kin sa ïoh ïa ka jingduwai kaba jar jar. Ko Trai Jisu, pynkhuid ïa kine kiba don ïa ka sang ka mah ha ka longbriew ka manbriew jong ki. Ki don hangne mynta Trai, pynkhuid ïa ki, pynsngewbha ïa ki da ka jingisynei ka jong me. Ai ba kito kiba la pynduh khun, ai ba kito kiba la leh kano kano ka pop kaba khraw, ko Trai, mynta ka sngi kan long ka jingpynthymmai ïa ki, ba kin leit ban phla noh ïa ki jong ki pop ki sang jong ki, bad ba ma me pat men pynthymmai ïa ki da kaba me ai ïa ka jingmap bad ka jingisynei, khamtam da ka Eukharist bakhuid la shibit. Ko Trai, nga duwai na ka bynta kito kiba la ïoh jingkoit ba kin koit pura, kiba buh ïa ki jingthmu kiba kyrpang ba kin da ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Bad ïa ki khun jong ngi, samla, kynthei bad shynrang, kiba kwah ban ïoh ïa ki jong ki life partner, ko Trai Jisu, to kyrkhu ïa ki ba kin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Na ka bynta ki volunteer jong ngi baroh, kynthei bad shynrang, samla bad rangbah, Trai Jisu, kyrkhu ïa ki ba kin don ïa ka mynsiem len lade, ka mynsiem shakri ïa u paid jong me, bad ba ngin lah barabor ban trei da ka jingïeit, ba ngin lah ban trei da ka jingsngewrit, da ka jingbha mynsiem, bad da ka jingriewblei, bad ka jingjemnud, ba ngi shakri ïa me U Blei uba im ha ka jingim ka jong ngi. Jisu, nga duwai na ka bynta ki lyngdoh, ki riewniam, ki sister jong ngi, kiba ju wan barabor ban ïarap ha kane ka jaka duwai. Kyrkhu ïa ki bad pyndap ïa ki da ka jingkmen, ba ma ki kin ïoh mad ïa ka jingai ei kaba kyrpang ka jong ngi. Kyrkhu ko Trai kito kiba don cyst, kiba pang HIV, kiba duna snam, bad kiba kwah ba ka jingsuk kan synshar ha ki ïing ki sem ki jong ki. Nga duwai ruh kane ka step na ka bynta ki mynsiem ba la khlad noh jong i Angelus Baduan, Balawan Hun Lyngdoh, Toria Basaiawmoit, Delhi, kiba la khlad noh bad i Father Andreas Sutnga, ba kin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Trai Jisu, ha kane ka por, ai ruh ïa ka mynsiem jong i Catherine Kurkalang ïa ka jingmap bad ka jingisynei ha kane ka sngi kaba ngi kynmaw ïeit ïa i. Bad ai ruh ïa ka jingai ei ba kyrpang jong me ha kane ka sngi kha jong i Kyrshan Lang Passah. Ai ban ïoh ïa ka jingsuk bad ka jingkmen da ka jingisynei bad da ka jingkyrkhu ka jong me. Kyrkhu ïa i Sangita Suting bad i Felicia Mensong, kiba rakhe ïa ka 17 birthday jong ki mynta ka sngi. Ki dei ki khynnah jong ngi, ki volunteer jong ngi. Ai ba ka jingisynei jong me ruh kan hiar kyrpang ïa kine baroh arngut, ko Trai. Bad ïa kito ruh kiwei kiba rakhe ïa kano kano ka birthday, ïa kano kano ka anniversary kane ka sngi, ko Trai Jisu, to kyrkhu ïa kiwei pa iwei. Bad to ai ba kin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Nga duwai kyrpang na ka bynta ka jingjahthait ka mynsiem jong i Babu Victor Pongro, ïa iba ngi dang shu tep mynta ka taïew hapoh Mawsmai na ka parish Sohra, iba la ju wan ban shakri ïa kane ka jaka duwai barabor. Hynrei mynta, ko Trai, ka la khot noh ïa ki sha lade da ki jinglong rangbah bad da ki jingpang. Ai ba in ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me, bad na bneng kyrhai nang kyrkhu ïa kiwei pa iwei kiba don mynta ka sngi hangne. I Babu Victor i dei iba ju ïarap barabor ha ka jaka jong ka um kyrkhu, iba shait mai ïa ngi haba ma ngi ngi wieh ïa ki mok ha ki um, lane haba ngi kjut ïa kito ki mok. Ym dei namar ba i dom ïa ngi, hynrei dei namar ba i ïeit ïa ngi, ba ngi dei ban husiar ïa ki tiar ban pyndonkam lang da baroh. Trai Jisu, kyrkhu ïa i Babu Victor. Ai ka jingjahthait ïa ka mynsiem ka jong i, bad ai ka jingkmen bad ka jingsuk pat ïa ki pyrsa baroh, ïa ki para jong i baroh, kiba ïeng kiba sem jong i baroh. Trai Jisu, kane ka por nga tyrwa sha me, khamtam na ka bynta kito kiba pang suit, kiba la wan ïathuh ïa nga shuwa ban sdang kane ka Mass. Kyrkhu, pyllait ïa ki na ki jingpang ring, na ki jingpang khlep bad ki jingpang kyllon, na ki jingïohsngew ïa ki sur kynsha kiba laiphew jait. Jisu, kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me kiba shah khap khlem. Kyrkhu ïa kiba pang taroh bad kiba don ki jingtieng ban shong marwei, ban ïohi rngai, ban ïohsngew rngai. Kynrad ba ïeit, kyrkhu ïa ki, ai ba kin ïoh mad ïa ka jingisynei ka jong me. Bad ka nam bad ka kyrteng kaba don bor jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid, da ka snam bad ka um kaba tuid na ka krung jong me, ko Jisu, me la wan ban ïap halor ka diengphna ban pynim ïa ngi. Ai ba mynta pat da ki jingmong ki jong me, men pynkhuid ïa ngi iwei pa iwei, men pynkoit ïa ngi iwei pa iwei, bad men weng, men kyndat noh wat ïa ka tyrbut ka smer na ngi baroh. Ha kane ka kyrteng kaba don bor jong Jisu, thait bad mih noh shisyndon. Ka bor jong ka shuar ka taroh, ka sawit ka sikai bad ka leilung ka leiwah, ka dkhen ka ryngkew ka bsa ka phan ka kyrpad, ka ngait ka thlen ka lyngkhuh ka bakhuh, ka suit lut ka suit wah bad ka suit tynjang, ka buri bad ka buriong baroh, bad ka bor jong ki mrad ki mreng kynsha, ki lyngkhuh ki bakhuh baroh, kiba pynjot pynsniew pynrit mynsiem ïa kino kino ki khun kiba don hangne mynta ka sngi. Trai Jisu, siewspah ïa kiwei pa iwei, bad ai ba naduh mynta ka sngi kin laitluid bad kin long ki khun Blei, ki khun binong, ki khun bishon, ki khun bakhraw, ki khun batri, ki khun lyngdoh, khun syiem, ba la pynkyntang jong me hi. Sngew kata rai kata, O Blei Trai Kynrad, me uba im bad uba synshar junom la junom. Ka jingïalam bakla jong ki paralok, bad ka jingngop ruh ha ka jingbam ka jingdih. Ko Trai Jisu, pyllait ïa kine ki khun jong ngi kiba shah teh shah khum ha ka bor jong ka jingdum. Kyrkhu ruh ïa kiba pang liver, kyrkhu ïa ki khun jong ngi kiba ïaid laitlan, ai ba ka jingisynei jong me kan hiar halor jong ki. Kyrkhu ïa kito kiba kwah ban ïoh ïa ka jingtngen mynsiem. Kyrkhu ïa kiba kwah ban lait noh na ka ram ka shah. Bad kyrkhu ruh ïa kiba kwah ban ïoh ïa ka jingeh rngiew bad ka jingaiei kaba kyrpang ka jong ngi. 108 ngut khynnah ki don ha une u sha. To da peit ïa kiwei pa iwei bad to ai ba ka jingisynei jong me kan ïar halor jong ki mynta ka sngi. Ba katba ki dang leit phai sha ka ïing ka sem, kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu bad kyrhai ka jong me. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen.